kabagi record ne I can tip te namar rai ka burom nyong kari Khasi jantia ki o menta ka bri nyong tre nei nyo ku kini ki record thai tre stop khna menta mdan thong mdan tre stop is ya easy going te no poi she ngop sakadi ngop sakabam shwa hai dai she no pin poi ya le de ro jot ka ye ro nam ka ri ja ro sha nala không biết lắm, là cái chuyện phía sau phía khác như cái video mình ta nghe là qua bên thuốc khai phía sang trong này bị cong, bạn bên ngoài dính tiếp rụ sang trong này khét khăn soi các bên là bên yo hadu mình ta mình nè, ini di cong Mavis Dunn màu long idei minister bên nyngkong napdeng kynthei Khasi hàng nè, và chính là minister cái trong idei này cái snem khắc nai spa laipho nhiều ter hadu khắc nai spa sang phun riêu, but kombangi rakhe mentah ya kejeng dap nyuk san snem jong jeng independence hak tu kapor 4 sim yo bar kapor bilang minister ini lelai 4 yo hiru ya kata ka independence ya kita kejeng tip ngelayo nak ni ka kot di jong ba iba hamlet bare ngakwa beni wat ya susu sephang jong i ban tip le sin hi bahaya yang sem jong i ka basa hi bang ni kendu mata nomor ba imsim le song kurim te ka bang hab ni kendu kalong ya ki persa le ni ki khunruj dan ni ki bahaya ki arkime lai ki me ki jong imo udah naik rumah, nyala gas di rumah, libat nih kong, no hah, kong you sa kamu tuh berapa ada sekarang di stasiun kemana? Ngasu benar bisa dari sini, kamu tuh di ni am, ngamdan nomor phone ngamdan ni itu, ngas di rumah, liwat rumah ni, ikendu dan ikendu tu, taruh di trek keren tu. Kendai nu lah yang try, dengan ni lah kan. Ini kop iyo ba. Kedang kesol bestu. Ini malik kedang kesol ah. Sebut dia bau bek kesol mu no. Sesumare baja mah. Tiyo mi kesol tu pan. Imat kan ni kayak yang jong ila kan nusa kan ni. Kamit. Katuru kan niru kan. Kita punya kampung benar lupa apa. Bam tip rangang slap nakakot kerteng jong ni. One eternity later. Alas bentar layo ikendu iwe. Layo menikah ni dekat phone yang tip bon pas pang ini kong. Bentar sini ni ada ekran berimo. Sak relax. Tah, Kau ni, pengat. Aku tu bawa sebab. Bapa untuk kan John ke sesat. Siapa ni naik bapa. Kini bro di artikel ni ki kat khabar mah. Bila alum naduh menu kini kijing tip. Masih long dia sekali tu. Ha. Kini ko khabar yu kini tu. Nasai. No sai ni mah. Nice pak lo kendai mah. Jadi ni Mavis. Ni don hang di hapoh hayeng jong iba maulong hang di but iba maulong hang ni idei ijang secretary jong kur maulong mo te but bun napdeng ki ba desi ki bangi ngitip ya kate ka ba menshwa la don ki rangba ki ba kum iba maulong kan kham jinjar ngi ki ba don hang ni baro khat ki kot kisla baro la pipet hang ni ki don ki kot khubor but kiwi ki ba dei nadu ki por ba menshwa kiba nadu hakapor kaba ikong Mavis ilong minister hakapor jong paring menswa klabi thu khniat mama lor ke jingem ke jong ikong Mavis nam ta kinong pe ke jong Ada satu nasi buan yang kendu ifi ka long ngrew kynthei ngom long keme mari song samla ngrew kynthei ka la penyo nam ai buram ya kari Khasi jantia berawai umdai dang kari Khasi jantia ya ka north east hadien ki kynthei ila de gawe kijing pas jungi baro kijing pas jungi ka de ka palat liam idei na po Mairang wan song si silong kiwe jungi ka teng kong helibon maulong idei na po yo jet maulong jungi ila pas metric haka first division how hakndai tarik December hakndai spa arfuar nang tak intermediate arts tak yung piu dan class 12 whatever first division hak arsan tarik June hakndai spa arfusa kapi
that distinction yo hat khnai trick of February ka khnai spa arfunyo nang tai pa si kata biki onga BT to por nang taki ong BEd Bachelor of Education to por Bachelor of Teaching na Calcutta University ha khnai spa laipho empat dan hapoh Assam empat dan Meghalaya wilayah keempat mi empat dan hiru hapoh North East they pass na Calcutta University khnai spa laipho but yaga law ha art khnai tri umach khnai spa laifulai kum kata ka jing pas ka ha por ndai thai ka ba ka jingle jingwan ka jinjar ka pule ka dang le ka ba nang ne tang su ban pas utrik dan school show hamle chikal kata kum ta ter rei la pas na du tigi por frek ha ka tu por mai balong minister hadien ka ba nyngkong dai ka Vijaya Lakshmi parajo prime minister Nehru ka kalong 1937 ilong 1939 lalong no ki bar ni ki kynthei hari India long minister ka bha hi record me I can tip te namar rai ka burom nyong kari khasi jaintia ki omanta ka bri nyong tra nei nyo kum kini ki regothei trishi top trai kala de ka kapor bingin ken mau ye I kum I nongialam nomor ba haki ki por ladangi khen dong no hakapor ndal ayo independence ni lalong kum kari hang de kala hampir ke rukom peniat ke sensar khadar rei benong ha ke juk jongi benong bania don bentalang bat ki pareng bandon ha tu kapor nong no bania don benta nong no ha kan Assam Province mo ki benong ban shimti ban bat kam ki kam ki ba he bar ka kynthei nang ni nang hiti ki por na than dang bakla ki kanu ki laitho kli ni bi long minister 1939 em long bai ka karta jung ite pe thai kot mo banya shai ha south ring jun ha dai span riu khai span riu kamar kha khnai spa laipho 30 plus kamar 30 plus kamar di dang samla pha samla dang khlai ti kamar ka karta ka dang I bha la long no ka jing long samla rang ba de sila ba te ilarung se kam politik marwei kynthei marwei banong man mi nang ni banrung senya le job ta ha sendile ile independent shilong sin ila bat kam hakipor jong kathma ba arno ma something like that ha te bat kitu kipor long kalong critical bha khamtam le kini ki jaga ladakam bakla ka Assam Province ha tu kapor war ka Bangladesh ka ha po ka Assam Province nomor 4 phia ka Bengal war ka Bangladesh ka ha Nagaland ha even part of Nepal now Arunachal Pradesh Pharing why not is from kum kakur ke jing sngo jong phi mama ka bai de bat I kong Mavis kum kakur nga shamba ni la dap dap ji sokman ni so tho ni wan nakata ka thmai ba don kum gi ki ro ka thai ba pen ki ba la trish tom ba pen yo na mi ri ga jaitbynriew kum kakur ni la dei ban kham ya le ai ba pen sa na mi ide ba sarkar kan bu jingkan mau ha ko kom ga dei ba ka ni gal ya ka kanika generation ani kanika pateng ko benta kintip barkan I men sim yegini ki khna benta khamdam ki kynthei ba kalong ka bala banda lada tam ga bantri sitom khna benta mdon thong mdon ki trai sitom is ya easy going te nong poi she kari ki jaitbynriew kan poi she ini batri sitom ha de khain ba ilong jar long those days non media which belong to that era non media kawan la wan push is khman ndai ko menta tai pharet ani ei ulai ring dum dham la etep mas neru to pabharo ha kini ei kam khraw no we don't know much about bajoy every khraw baswell la le ambassador la empat ka media telot tu por te hopefully mentangi daga jingdo jong phi ba sengkol jumi in focus ba ka dei ka wan ra burom mi ka li bat ban ai man se mi ka ni ka long ini ka pateng ka menta to ka khubor le si ka tang yawai khubor ba fi la phi kwa banai phi ku mai ko me bes la long minister kum tu ba ki brio ba khraw bin shwa nang ta ka jing lech America lech England
natai la shong la icho ki brew ba he khraw jong Mahatma Gandhi Sarojini Naidu de ka khubor kalong ba kini kina menta hagane kaya kiba hamyo khambon sha kalat kalenti namar ka jing long ka technology kileban khampalat ke yi banya chakmat idei im dan hatu haka ne kaya ka ba ila ban nei shau kanta la poi Amerika how to board ka kali kulai hanish bawati laisni kali basi kali kulai whatever then kila de ban kham tam be the only thing is that kynthei hitam nga ai ka khobor ni na mata number 1 penduna ka kam sobha nai lap me de ki kam sobha namar kam sobha ka kala kam kai na pipenya dei bar ka kam basisha nang ta kam sneu shu ku ngop sakadi ngop sakabam chua hai dai cheno pin poi ya le de ru jot ka yeng ru nam ka ri ja yu re sha na la na kran de ka sha ita ta rei em te brew te play wake up doi pan bo ru play pi don na ka jong ka sak pi ki samla pi rwai ne pi tre business ne pi le drama ne pi art film ne pi le politics ne pi educate yel de ne pin don be ka sak pi la tau play ya pi tang ba do something ba pin dai ban le ai ba da pin sitam ke o i rim dai em ong ba e da ka to ba pi te e ri do pi le ba ha ka no ka lain do pi sim i kom be bes da ka jing pule jung i da ka jing treji jong jung i to ko por la long minister tang marwai ka Khasi tribal jong ne ga north east ha ka por phareng perhat saya kata. Parang jual rumah ada pimbet. Tare la banyo di bubur ke lenti kan keren baik ni kala ya tre lai post nem tamu sarkar. Dalam baik ke lenti di baik lut berokoi. Kedor ke lenti kedor lut berokoi. Keren. Toh ngi la pois bukut bat di kani ke video ru hak keju ka por kani interview ru ka ba kham benya la si ke bay penilu ki documents bat ki bay na sebu ita ka link ru hapo ni description pila ban page ya ka taru ke interview ko bing yo bani keren pat ka pareng tingai kwa ban su ke do hani khnya yo bangi klat ba iko Mavis ru idei iwe Khasi bani kong banya kali mo nagi pedeng kynthei bro khait hak tu ka por ti to ka ngila yo snol bro khait bat krisibun wa por jong pi jing sang awat keleng manong ban ya kendu bat ki batip ki bichu shwai kong Mavis to ba henry ngat man naki kani lesi ai bukan long ke jingai men sim bat ngi khmi lenti bangindang yo i ya umodur lani ya jing tho jing tar lani ya ki kot school ni kanur ka bale si ka ba la ban pensa nam susu ya i hagi di por ki bandangwan mo bati ke do lenti ka ni ka patek menta boleh yang mama boleh ban sai gnu yang pi pat ha ko pat ke video te kulis bon pi pi pe sai set